hakan nagapor yun lang hang ne ban pli yon numot sa kemau nakabanta ka tingdap santhok likisnem kijing yai jong ka laisnong higher secondary school hapo nong brerim na ai kuble yakinong seng inong dangi ka school kibalang don bat bom don show lamba ki mati ki jong ki ngirong lang kumne bat nga ai kuble yakijing kurdo kiba ki kon samla ki nong song song de na thai ki layo lengba ka school ai ba ka school kanang tang shine ha ki snem ki ski mdangwan bless you. Ban hirasong siyang ramdon ang iyong hirap.